Uslap bajur kan san uwan ban ham ki ki wa ki shlei henry ki long tang shi tang por jing shai kasngi pernai kawan umat bak thang la dei ban chau min sim kala ring swai namar jing bangi kynduh kermen kini kin sa jano Jingim briew kalong kumta ngisngeu lakut kilan da jingiaishah ngin sha shitam jingsuk jingmen hadin ngin yo lomba bajrong ki ker tawer teng kiu teng ngahiar shakler shajrong men sim katrang ngan yai minot ngan yai persang haju bansa dalai ngam kwa shaneng shajrong ban poi nga kwa kiding pen kyang kiwan ban khang lenti ngayat ban poi Shaphrang hadok not kasur kawan ban kren tur Shaphrang wat Phaidien jingkren ben ki briew pishem ban shat job to one island dot note bas kem bat ba shisha kam ken jingeh ne jing saja da jingiaishah bat jing minot shi sen kasngi pinyo jingchom KHUBLEI SHIBUN